U MLA ba la shah suspend jong ka Voice of the People Party na North Shillong Constituency, u Bah Adelbert Nongrum, ha ka jingwan ai jingkyrshan jong u ïa ka Awaken India Movement, kaba la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ban pynpaw ka jingpyrshah halor ka jingpynbor ka sorkar jylla ïa ki paidbah ban leh ïa u Aadhaar card, kata ha ka 9 tarik u Ïaïong 2025, u la kren halor ka jingshah suspend jong u na ka party VPP. Kane ka jingkren jong u Bah Adelbert Nongrum ka la mih hadien ba u la ïeng ha rynsan ban ai jingkren, ha kaba u la ong ba watla ka Voice of the People Party ka la suspend ïa u ruh, hynrei un ïai pynsawa ïa ka sur u paidbah bad bynrap ba un long kum u Voice of the People. Nga ong ïa phi, mynta nga la long laitluid. Namar ka Voice of People's Party ka la suspend ïa nga. Hynrei ngan ïai sa pynsawa, ngan ïai rah, ngan ïai kyntiew ïa ka sur jong phi u paidbah. Voice of the People. Nga khlem leh bakla. Nga dei ban pynpaw ha khmat ka media ba lada nga leh bakla, nga kloi ban dem ki khohsiew, nga kloi ban pan map. Hynrei kim nud ban khot. Ki don ka jingthmu sha lyndet. Namar nga dei u briew ba kren, ki kwah u ñiangkohnguh, ki kwah u yes man. Em paidbah, ngan ym pyndem hangno hangno ruh namar ka nongrim. Ngan ym shah ruh ban ïalam bakla ha kyrteng jong ka Voice of the People, ha kyrteng jong clean politics, ha kyrteng jong kata ka ban wipe out ïa ka favoritism, nepotism, lane ha kyrteng jong ban pynkut noh ïa ka high level attitude. Baroh saw tylli ki pynkheiñ te mynta ka daw nga ïeng man ha ka nongrim. Namar ngam dei u yes man. Yes man ïa nga ka dei tang ïa U Blei. Paidbah, ko ban ong tang kawei, buh tang kawei ka jingmut. Lada kine ki politician, lada kine kiba kam ïa jaitbynriew, lada kine kiba kam kine ki nongïalam, kumba ong i Bah Churchill Secretary, ba kim dei ki nongïalam, kine ki nonglilam. Kim dei ki leaders, ki dei ki dealers. Kim dei ki nongthaw aiñ, ki dei ki nongthaw pisa. Ïa ban sngewthuh shai. Buh tang kane ka jingkylli. Lada phi ong ba u Aadhaar u long mandatory, u long ba donkam, u long ba kongsan, ba dei ban leh beit. Te phi dei ban ong ka jingpor ba ki bym don Aadhaar kim dei ban ïoh thep vote. Peit, ban ïoh nong ma ki biang. Mynta ban ïoh nong ma phi ki paidbah ki pynsalang. Pyni ka bor ki kthiar jong paidbah. Wat nym lehkai ko sorkar jylla, wat nym lehkai ko sorkar India ïa ka bor jong u paidbah. Paidbah, ngi sngewthuh pyrkhat namar katba nang kren rangbah. Hynrei kumba ma nga nga ngeit, to ngeit lang seh. Ym ha ka ktien, ngin ngeit ha ka kam. Actions speak more louder than words. Ka kam ka kren kham jam ban ïa ka ktien. Nga khot nga wer ïa ki rangbah. Khublei shibun ïa phi ki rangbah ba don hangne. Nga nang khot shuh ïa kiwei kiwei de. Balei tang ki longkmie ha ka khia ka shon, ha ka ïap ka im, ha ka pang ka shitom, ha ka jingleit thep vote ruh bad ki khun ki hap ban kit. Tang ki longkmie, shaei ki rangbah? Sngewsih paidbah, ba ha kane ka jylla ka jong ngi, ngi bun tang ki shynrang, ngim don ki rangbah. Sngewsih, hynrei ki rangbah ba don hangne ki dei ki rangbah. Nga ai ka burom ïa phi. Nga ngeit skhem ba kawei pat ka jingïalang lada donkam ban khot, nga ruh nga long laitluid mynta, ym don ba teh shuh. Nga long laitluid, ngan kren laitluid, ngan pyrkhat laitluid, bad ngan ïakhih laitluid, bad ngan dawa ruh laitluid. Lada ka dei ban ïaid na kano kano ka bynta, ngan ïaid na ka bynta ban im bad phi u paidbah, ban im ka lawei jong ki longdien bad ki pateng ki ban wan. Mynta la pynsngewthuh bakla ïa nga hana ba ngan rung BJP. Nga ong haduh ka sngi kaba khatduh jong jingring mynsiem ba khatduh jong nga, ngan ym bakla na ka nongrim. Bad shuwa ba ngan bakla ka nongrim, ngan ïehnoh ïa kiei kiei baroh. Kata ka dei kaba nga dep ban kular. Mynba nga ong ban rung BJP te ki por, nga ong keiñ shuwa 23, ba lada ka BJP ka kloi ban pyntreikam, ym dei ban kular. Ban pyntreikam. Pyntreikam noh, ngan rung, ngan rem ka election kam fair. Ngi la ïoh pat ïa ki issue. Dei ne ym dei? Wat shah ïalam bakla. Ki bun kine ki social media mynta kiba ïalam bakla ban pynthohbria, ban pynsngewthuh bakla, ban pynartatien ïa u Bah Adelbert Nongrum. Nga ong ïa phi tang kawei. Paidbah ba ïeit ba don hangne ka por, bad khamtam ki paidbah jong ka constituency jong nga, ka 19 Jaïaw constituency MDC mynshuwa, ka 17 North Shillong constituency mynta. Tang kane kawei nga kular, ngan ym leh kiei kiei kaba ngan duh noh ïa ka jingïeit ka jong phi, kaba ngan duh noh ïa ka jingshaniah ka jong phi. Namar ka jingïeit bad ka jingshaniah ngam shym la ïoh tang napoh artylli constituency, nga la ïoh na baroh kawei ka Ri Khasi Jaiñtia. Namar kata ka daw nga kular ïa phi tang kawei, lada phi ruh phi bat ïa ka jingkular, ngin ïa long lang ryngkat, ïeh ki kam ki kti. Lada phim trei ma phi, kin sa trei ki khun hadien. Hynrei lada ka hok ngi duh noh mynta, da kaei pat ngin ai sha ka lawei jong ki longdien bad ki pateng kiba nang kha. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.